To ha kane ka por pat nga sngewnguh biang ïa U Trai ba nga lah ban sdang biang ban bteng ïa kane ka jinghikai kaba nga la sdang mynta ha kane ka voice kaba 543. Nga bakla ban ai ïa ka voice number. Nga ai kajuh 542 ha kane ka WhatsApp jong nga. Bad mynta ka sngi ka dei kaba 544. Te nga kwah ba ngan ong ïa phi ba nga sngewnguh ïa U Blei ba hadien ba nga kren shaphang kane ka ktien kaba nga ong sumar bha ïa la ka dohnud. Nga nud ban ong ba kane ka dei kaba donkam eh ïa ngi ha kine ki sngi, ba ngi dei kaban pyrkhat bha ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba U Blei u kren na ka ktien ka jong u sha ngi man la ka por. Ngan pule biang ïa kane na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 4. Lehse to ngan pule naduh ka dkhot kaba 20 namar ka dei kaba sngewtynnat kane. Ka ong, ko khun, to shah shkor ïa ki ktien jong nga, to pyndem ïa la ka shkor ha ka jingong jong nga, wat ai ba kin leit noh na ki khmat jong me. Sumar ïa ki hapdeng la ka dohnud, namar ki long ka jingim ïa kita kiba shem ïa ki bad ka jingkhiah ïa ka doh jong ki baroh. To rikhop ïa la ka dohnud da kaba sumar eh, naba na ka ki wan mih ki jingmih jong ka jingim. Phi i, kane ka dei ka nongrim, nga lah ban ong ka dei ka foundation ïa ka jingim jong ngi shimet shimet ha ka jingïadei bad U Blei. U Blei um don interest ïa kaei kaei kaba shabar. U Blei u don ka jingsngewtynnat ïa kaei kaei kaba napoh ka dohnud. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi, nga la kren shai ba U Blei u dei uba ïit ïa ka dohnud. U dei U Blei uba ong nga ngam peit ïa kaba habar, u ong nga peit ïa ka dohnud. Te nga kwah ba phin ym pynkyllaiñ ïa kata ba U Blei um da peit eh ïa ngi, ngi ïa lah katno, ngi ïa leh kaei, ngi lah leh mo, ngi trei shitom katno, ngi minot katno, hooid kita baroh khoit ki mih, ym da dei eh na kawei pat. Kaba U Blei u kwah ba kata baroh kaba mih ka dei ban mih naduh ka dohnud. Te ngan pyni ïa phi mynta ka sngi namar nga la dep kren shibun ha ka jingïadei bad ka dohnud ka jong u briew ha kato ka voice kaba 543. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan pyni ïa phi ba nga la dep ong lypa ba ngan bteng ïa kane ka jinghikai. Phi, lada phi peit ba nga la kren mynta kato ka voice message ba kum ngim lah satia ban pynkhuid ïa ka dohnud jong ngi lada ngi kwah ban ri khuid katno katno ruh. Lada ym dei hi ba U Blei u weng noh ïa ka dohnud maw bad u buh da ka dohnud kaba thymmai ha ngi, ngin ym lah satia ban don ka dohnud kaba beit ha khmat jong U Blei. Te ka daw kaba nga kren shai ïa phi ka long lada phi kwah hi ban ïoh ïa ka dohnud kaba U Blei u sngewbha, ka dei beit ka dohnud kaba u la pynkylla kaba mut, u la ai phi ka jingkha pat kha arsien, bad u la ai phi da ka dohnud kaba thymmai. Kata ka dei kaba U Blei u kwah ïa ka jingim jong ngi. Phi i, ynda phi peit bha ïa ka jingim jong u David. U David u dei uba kren bha ïa ka dohnud. Da phi pule kane namar ha ki, lehse kham bun hi kaba kren ïa ka dohnud ka dei ïa u David. Phi i, da phi peit bha hangne, hadien ba U Blei, mo, u shem ïa u David, u ong ïa kine ki ktien, u ong nga la shem ïa u briew. To ngan da pule phi na ka jingthoh ka jong u Apostol Paul. Kata ka dei na Ki Kam jong ki Apostol lynnong ba 13, na ka dkhot ba 22, u ong kumne. Ynda u la pynduh syiem ïa u, u la pynmih ïa u David ban long u syiem jong ki, ïa uba u la phla ruh ba u la ong, nga la shem ïa u David u khun u Jesse, u briew uba kum ka dohnud jong nga, uban leh ïa ka mon jong nga baroh. Hangne phin da peit bha ba U Blei, nga i kumba um wad ïa ki briew kiba nang kiba lah nyngkong. U Blei u wad ïa ki briew kiba ka dohnud jong ki ka long kaba U Blei u sngewbha. Phi i, ka dohnud ka jong u David, nga kwah ngan da pynshai bha ïa kane ka ktien. Namar teng teng ngi pule ka Baibl ngi shu pule stet kumto, nga kwah ba phin da shai. Phi pule ïa kane ka ktien kaba ong U Blei, sngap ngan ong biang shisien, ong, nga la shem ïa u David u khun u Jesse, u briew uba kum ka dohnud jong nga. Phi, ha ka ktien English ka ong, a man after God's own heart. U briew uba ka dohnud jong u ka long beit na ka bynta U Blei. Ngan translate da kata ka rukom. Ba u David u dei u briew uba ka dohnud jong u ka long beit kaba u kwah beit ïa U Blei, ong noh ka long beit tang ïa U Blei. A man after God's own heart. Phi i, da phi peit bha ïa kane ka Bible, ba u David ym dei eh ba u dei u briew ba don ka dohnud kaba kum ka jong U Blei. Hynrei u don ka dohnud kaba u pyrkhat beit tang ïa U Blei, wad ïa U Blei, ïeit ïa U Blei, u pynleit jingmut lehse kham bun ïa U Blei. Bad phi ïohi une u briew u don ki jinglong kiba nga lah ngan ong ki don ki jinglong kiba bha, une u briew kiba khraw palat. Namar nga ïohi ïa kane kawei. Phin da peit bha ïa ka jingim jong u ha ka Salm kaba 51. Ka Salm kaba 51 ka dei ka Salm kaba ka jong u David, ka dei ha ka por kaba u leh ïa ka pop, ha kaba u klim ïa ka Bathsheba. Bad hadien ba u prophet Nathan u wan ha u ban kren pyrshah da ka jingphah ka jong U Blei ïa ka pop kaba u David u leh. U David ynda u la ïoh ïa kane u ong, da phi pule ka Salm ba 51 dkhot kaba 2 u ong, sait khuid ïa nga na ki jingleh bymhok jong nga bad to pynkhuid ïa nga na ka pop jong nga. Lehse da phi sngap bha ïa kane kaba nga kren phin ïoh jingshai aïu re aïu kaba khraw. U ong ynda hadien ba u prophet Nathan u kren u duwai ïa kine ki ktien u ong, sait khuid ïa nga na ki jingleh bymhok jong nga, pynkhuid ïa nga na ka pop jong nga. Phin da pule ka dkhot ba bud u ong, naba nga phla ïa la ki jingpalat bad ka pop jong nga ka don ha khmat jong nga ha la ka sngi. Phi peit bha ïa kane ka ktien kaba u David u kren u ong, u la dep ong to u ong, sait khuid ïa nga na ki jingleh bymhok jong nga, to pynkhuid ïa nga na ka pop jong nga. U la dep ong ïa kata. Hynrei wat lada u ong ïa kata ba U Blei un sait noh ïa ka pop jong u. Pynban ha ka dkhot kaba 3 jong ka Salm kaba 51 u ong, wat la nga la phla ïa ka jingpalat jong nga, ka pop jong nga ka don ha khmat jong nga ha la ka sngi. Wat la nga la dep phla ne, tangba kato ka pop hi ka don ne. Ka mut ka jingpynrem ka wan. Um lah ban lait na kato ka jingkynmaw, kato ka jingktah ïa u, u long guilty, u don jingpynrem. Dei hangta ba phin dup sngewthuh ba u David u don ha ka jaka kaba eh bha. U ong, to pynkhuid ïa nga da u hisop te ngan long khuid, sait ïa nga te ngan kham lieh ban ïa ka ïor. U la pyndonkam lut ki ktien baroh. Hynrei ka pop kaba u leh ka sah. Kynmaw ïa ka. Na kata ka daw da phi pule ka Salm kaba 51 ka dkhot kaba 10. U David u sa duwai kane ka jingduwai kaba u ong, to pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh jong nga, A U Blei. Bad to pynthymmai ïa ka mynsiem kaba beit hapoh jong nga. Phi hangta phin ïoh jingshai. Phi, u David, wat lada u la pan map, wat la u la phla, hynrei ka pop ka dang don. Um lah klet, katno ngut na pdeng jong phi ruh phi pyrkhat ïa kata. Dei tad haduh ba u David u sa ong ïa kane ka dkhot kaba 10. U ong, pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh jong nga, A U Blei. Ym dei da katu ka dohnud kaba rim. Katu ka sah beit, ka la sniew, ka dei ka bym don jingkyrmen. Na kata ka daw, ynda haba ngi rwai ïa kane ka jingrwai ka dei kaba lah ban ong noh ha baroh kawei ka pyrthei Khristan ki rwai ïa kane ka jingrwai. Kaba ngi ong, mo, ha ka ktien English, lehse la nga pyni ka ktien Khasi kaba ngi rwai ma ngi shane ka long, ong, pynkhuid ïa dohnud jong nga, A Trai. Ha ka jingshisha kata ka translation ka bakla. Kam dei pynkhuid. Namar lada phi pule na ka dkhot kaba 10 ka ktien English ka ong, "Create in me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me." Ka dei kane ka dkhot kaba u translate hangne ka ktien Khasi u ong, pynlong ka dohnud kaba thymmai. Kam dei ban ong pynkhuid, hynrei hangne ka wan da ka ktien kaba ong pynlong, create. Haba ong create, phi sngewthuh ka dei ka jingpynlong, mo, ka dei kaba thaw thymmai. Ngi la dei ban rwai, thaw thymmai ïa dohnud jong nga, A Blei. Balei? Namar da kajuh ka dohnud kaba rim, phim lah te ban ong, Trai, map ïa ka pop jong nga, map ïa ka pop jong nga. Namar katu ka dohnud kaba rim hi, ka dohnud ka doh hi, katu ka dohnud pyrthei hi, ngan ong beit ïa phi, ym lah te ban pynkhuid, ym lah ban pynkhuid. Dei haduh ba U Blei un da create, un da pynlong, un da thaw da kaba thymmai, un da weng ïa ka dohnud ma u, ba un da buh da ka dohnud doh, kumba ong u Esekiel. Phi dei hangta phin sa sngewthuh ïa kane ka Salm ba u David u dei u briew uba sngewthuh ïa ki nongrim jong ka dohnud, ba u sa ong, pynlong ka dohnud kaba thymmai. Ngi donkam ban ïoh ïa ka dohnud kaba thymmai ha ka jingim jong ngi. Te nga kwah ba ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ba phin sngewthuh ba wat la u David la ong ïa u ba u dei u briew uba ka dohnud ka long beit tang na ka bynta U Blei. U don hi ki jingbakla bad ki jingtlot ha ka jingim. Hynrei hadien ki jingbakla jong u, u kyrpad ïa U Blei ba un ai biang da ka dohnud kaba thymmai ïa u. Ka dei tang kata kaba lah ban pynïaid ïa ngi shakhmat ba ngi lah ban sumar ïa la ka jong ka dohnud. Te ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Sngap ha, ngan pyni ïa kane da kaba nga buh ïa kane ka ktien. Kumno ngin sumar ïa la ka jong ka dohnud? Kata kan ka dei ka jinghikai kaba nga ngeit ka dei kaba donkam eh ha kane ka jingshakri ka jong ngi, kaba phi sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Kumno ngin sumar ïa la ka jong ka dohnud? Namar ha katei ka dkhot kaba, ha katei ka kitab Proverb lynnong 4 dkhot 23 u ong, da sumar bha ïa ka. Mo. Da sumar, da ïada bha ïa ka dohnud. Balei? Namar na ka ki wan mih ki jingmih jong ka jingim. Te nga kwah ha kane ka por ba ngan ong ïa phi kumno te ngin sumar ïa kane ka dohnud kaba U Blei u la dep ai, ka dohnud kaba thymmai. Ka dei ha ka jingkitkhlieh jong ngi, ka dei ha ka jingphikir jong ngi ba ngin sumar ïa ka dohnud. Bad lada ngim sumar, ka dohnud jong ngi ka kylla sniew biang, ka kylla jaboh biang. Bad nga kwah ba ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Lehse ki don shibun ki nongrim na ka Baibl, hynrei ngan ïalam ïa phi kat kaba nga kynmaw ha kane ka por, khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa phi. Phi ka, kumno ngin sumar ïa la ka jong ka dohnud? Nga ïohi na u David hi, nga ïohi na une u briew, ba une u briew u don ki ktien kiba nga sngewtynnat. Peit, ngan buh, ngan pule kane ka Salm. Ka Salm kaba lada phin pule, mo, lada phin pule ka Salm kaba 26 ka dkhot kaba 2, u ong ïa kine ki ktien. 26 dkhot ba 2. To khmih thuh ïa nga, A Trai, bad to tynjuh ïa nga. To ïit ïa ki khyllai jong nga bad ïa ka dohnud jong nga. Phi, ban sumar ïa la ka jong ka dohnud, nga ïohi ba kane ka dkhot kaba u David u kren ka dei kaba donkam haduh katta katta. Balei? Ngan buh da kane ka point. Ban sumar ïa ka dohnud, phi dei ban ailad ïa U Blei ba un ïit ïa ka dohnud jong phi man la ka por. Une u briew u ong, to khmih thuh ïa nga, A Trai, bad to tynjuh ïa nga, to ïit ïa ki khyllai jong nga bad ïa ka dohnud jong nga. Phi teng teng, phi shu lap ne em ba ka ïing kaba ngi shong, Wat la ngi pynkhuid ïa ka ïing kumto ngi la pynkhuid ruh ka la khuid hooid. Hynrei da phi ïeh kumto, wat la da phi khlem pynjaboh ruh ki rung hi ki dust, ki rung hi kito ki jaboh, bad nangta ka thap bawa, nangta ki rung kiei kiei kiba phin da hadien katto katne por da phi sar ïing da phi pynkhuid ka jaboh hi. Teng teng ngi shu sar tang na khmat bad ngi khlem sar bha shapoh. Da phi sar tang na khmat ki wan ki briew ki ïohi ba ka ïing jong phi ka khuid hynrei phim tip shapoh sha ki kyndong kynshrot ka don kaba jaboh. Bad shisien lano ngi donkam ban sei ki jingthiah, ban sei ïa ki duli ki miej, ban sei ki shuki, ban sei ki shiliah, ban khlieh, ban sei shabar, ban sar khuid, ban pynkhuid ïa ka ïing namar balei? Ka don beit kaba jaboh shapoh wat la da phi pynkhuid katno katno. Na kata ka daw, kane ka dkhot kaba u David u rwai hangne ka long thik kumta ba ka dohnud jong ngi ka dei ka ïing shong ka jong U Blei. Kaba lada ngim ailad ïa U Blei ba un ïit lut ïa ka dohnud jong ngi, ki don hapoh ka dohnud jong ngi kiei kiei kiba rung sha kyndong. Ka dohnud jong ngi ka dei ka jaka ha kaba ki don ki jaka kiba sha kyndong, kiba ym don mano mano ba tip ïa kata. Ym don mano mano ba lah ban ïohi ïa kata. Teng teng nga lyngngoh ïa kane ba wat ma ngi shimet da lade lade, teng teng lada ngim examine, ngim ailad ïa kane ka, mo, ka self introspection lada nga buh da ka ktien English, kaba ngi ïit ïa lade, ngi peit ïa la ka jong ka jingim. Lada ngim leh ïa kane phin lap ba ka jingim jong phi, ka dohnud jong phi kam poi shano shano ruh. Ta ka dei kaba nga lyngngoh ba nga ïohi wat ha ka jingim la jong ruh. Nga ïohi ba une u briew u hikai ngi shibun. Une u briew u don ki ktien kiba sngewtynnat haduh katta katta. Nga shait pule ïa kine ki ktien man la ka por bad nga ju ïohi ba une u briew David u dei u briew uba nga lah ngan ong u dei u briew ba khraw ha ka jingïadei. Na kata ka daw nga ngeit ba U Blei u sa ong u dei u briew uba ka dohnud jong u ka long beit na ka bynta jong nga, namar une u briew u sngewthuh ïa kane ka ktien kaba ong, ïit ïa nga Trai, khmih ha nga. Mo, da phi pule une u briew u duwai kata, da phi pule ka Salm kaba 139, na ka dkhot kaba 23, 24 u ong, ïit ïa nga Blei, tip ïa ka dohnud jong nga, to tynjuh ïa nga, to tip ïa ki jingmut jong nga, bad to khmih lada ka don ha nga ka lynti kaba bymman, ïalam ïa nga ka lynti kaba bymjukut. U dei u briew ba man la ka por u ailad ïa U Blei ba un ïit ïa ka dohnud. Phi, kata ka dei ka jingduna lane ka jingleh klet. Nga bud da kata ka ktien, ka ignorant, mo, ka jingleh klet ka jong kiba bun bha kiba ngeit. Wat ma nga ruh nga donkam ban sngewthuh ïa kane kaba nga kren sha phi, ba kane ka jingleh klet ïa kane ka jingshisha kaba u David u leh, ka dei kaba ma katta katta. Namar balei phi tip? Ynda haba phi ïeh beit kumto ïa ka dohnud jong phi, shakri beit kumto, leit jingïaseng beit kumto, duwai beit kumto, shu long rukom beit kumto, phin ïohi lada phim ailad ïa U Blei ba un ïit ïa ka dohnud jong phi. Phi, ngi ainguh ïa U Blei ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei mynta u don bad ngi, bad dei U Mynsiem jong U Blei uba ïit ïa ka dohnud jong ngi. Bad nga kwah ha kane ka por ba ngan ong ïa phi shi kyntien na kane ka jaka ba phin sngewthuh ïa kane ka nongrim, ba ka jingailad ïa U Blei ka mut phi ailad ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ba un ïit ïa ka dohnud kaba shapoh jong phi. Namar shapoh jong ka dohnud jong ngi, kumba nga la dep ong, ki don kiei kiei kiba ngan pyni mynta ka sngi hangne, kiba ngi donkam ïa kaba ngin shah ba U Blei un weng, un pynkhuid, lada ka dei ngi ba ngin ïaid bad U Blei ha ka jinglong mynsiem kaba jop. Kaba nyngkong, nga ïohi ma nga ba ka dohnud jong u briew khlem da tip, ki rung ki jaboh jong ka jingsngewsarong, ki jaboh jong ka jingsngewmeng, ki jaboh jong ka jingsngewbiang, ka jingsngew ha nga ma nga, ka jingsngew halor. Kine ki jinglong jong ka dohnud kaba sarong ki ju rung barabor ha ka dohnud ka jong ki briew, khamtam kiba shakri Blei. Nga kwah ba ngan ong ïa phi, kane ka dei kaba donkam eh ha ka jingim jong ngi, ba ngi dei ban sngewthuh, ban ailad ïa U Blei ba un ïit ïa ka dohnud jong ngi. Namar ka rung ka dohnud sarong. Nga ju don shibun kiei kiei kiba nga ju pyrkhat halor jong kane. Ba ïa ka jingsarong, kan, ïa ka jingsarong ha ka dohnud jong u briew, teng teng phi khlem sngewthuh nyngkong ba phi sarong. Hynrei ka jingsarong ka wan la ka wan ha ka jingim. Namar ngi dang dei tang ki briew. Ngi ïohi ïa kaei kaei kaba jia ha ka jingim kaba ngi leh ka long. Teng teng kaei kaei kaba ngi mut ma ngi, ngi thmu ban leh, ka da long bha. Briew ki ïaroh. Nangta da ngi biang, ngi ïoh, ngi leh kaei kaei ruh ngi lah. Ong noh da kiwei ki ktien, kat kaba ngi leh ka bha. Bad lada ngim ailad ïa U Blei ba un ïit, kan rung ha kata ka jinglah jong ngi. Ka rung ka dohnud jong ka jingsarong. Ïa ngi kiba shakri Blei ka donkam bha ban sngewthuh ïa kane ka nongrim. Ba teng teng phi ïohi ka jingjop, phi ïohi ka jingroi, phi ïohi ki kam bha, phi ïohi ka jingkyrkhu. Nga kwah ngan ong ïa phi, lada ngim ailad ïa U Blei ba un ïit, kan ïoh rung ka dohnud kaba sarong. Khlem da poi pyrkhat, ka rung. Wat une u briew te, ngan ong biang shisien, kat une u briew David uba ong, ïit ïa nga, A Blei, tynjuh ïa nga, ïit ïa ka dohnud bad ïa ki khyllai jong nga. Lada ka don ka lynti kaba bymman, ïalam ïa nga. Phi, une u briew, phi ïohi, don ka por, lada phi pule kitab Chronicle ka lynnong kaba 21, phi lap ba une u briew khlem da sngewthuh, ka wan ka jingsarong ha ka jingim jong u. Phah ñiew ïa ki khun Israel, kaba dei kaba bakla palat. Sngewkhlaiñ, ka don ka jingsngewlah. Ba nga long syiem ma nga te kane ka jaitbynriew ka la nang roi, ka hima ka la nang ïar, briew ki la nang ïabun. Kheiñ katno ngut. Teng teng wat ha ki jingïaseng, teng ïa ong, ani, por ba nga long ma nga pastor ma nga te ka balang ka la nang roi, nangta ki briew ki la ïabun, nangta de ka jingïaseng jong ngi ka la kham bun briew ban ïa kiwei. Nga kwah ngan ong ïa phi, kita kiba long foolish, kiba long kam bieit, tang ba ki rung ha ka dohnud jong ki briew. Lada ngim ïit, phin ym lap. Bad teng teng phi shong sah bad kata, U Blei na bneng u ïohi. Bad lada phim ailad ïa U Blei ba un pynbeit, ka jingsarong kan pynhap khop ïa ka jingim jong phi. Nga ju sngewtynnat ïa kane ka Salm kaba 34. Ka dkhot kaba 18 ka ong, U Trai u long hajan jong kita kiba la pait dohnud, bad u pynim ïa kat kiba sngewsih ka mynsiem. Phi tip kane ka ktien ka kren ïano? Kam da kren eh tang ba ngi ïakynduh jingeh jingjynjar. Nga kwah ba ngan ong ïa phi, teng teng phi, ki jingeh kiba ngi ïakynduh, nga i ki long pynban ka jingmyntoi ïa ngi, ïa kaban pynlong ïa ka dohnud jong ngi ba ngin sngewthuh, ba ngin wad ïa U Blei, U Trai, pynlwet ïa ka dohnud jong nga, Trai. Nga ïohi ïa kane. Ki don, phi, nda U Blei u ai eh ïa u David, u sa ong, Trai, mano ba leh pop? Ym dei ma nga, bad ka ïing u kpa jong nga. Phi, hangta phin sa ïohi ba ki briew, lada kim ailad ïa ba U Blei un ïit, ka jingsarong ka rung hapoh, bad ki sdang ban kdew ïa kiwei, ki sdang ban peit ïa kiwei, ki sdang ban ïohi tang ka jingbakla jong kiwei, sdang ban peit beit ïa ka jingduna jong kiwei, kren khor ïa ki briew. Ka mih ka ktien kaba sniew, phim tieng wat ban kren pyrshah wat ïa ki para ba ïa shakri, phim sheptieng ban kren ïa ki briew jong U Blei. Haduh ba phi kren la ka kren, mih la ka mih ka ktien kaba eh ïa ki briew. Balei? Namar ka dohnud ka la bakla. Ynda ka dohnud ka la bakla, ka la sarong, kam don jingsngew ei ei lada phi kren. Na kata ka daw, check bha ïa ka dohnud kaba sarong. Nga ïohi kane ka Salm kaba nga pule mynta, ka 34 dkhot ba 18, ba U Blei u long hajan jong kiba pait dohnud. U pynim ïa kat kiba sngewsih ka mynsiem. Peit bha ïa phi, nga kren ïa kane da ka jingsngewthuh bad da ka jingkitkhlieh. Peit bha. Ba ynda haba phi ïohi ïa ka jingkyntiew jong U Blei, ynda phi ïohi ka jingkyrkhu jong U Blei, ynda phi ïohi ka jingbiang na dong sha dong, lehse nga kren da kawei ka ktien kaba kham halor, lehse phi la kham paw, Ki briew ki la kham ithuh ïa phi, ki la burom ïa phi, ki la ïaroh ïa phi. Kata ka dei ka por kaba ma tam. Bad ka don ka por kaba lada phim ailad ïa U Blei ba un ïit, U Blei u jngai. Bad ynda u jngai U Blei, phin ïohsngew ka don ka jingkynjah ha ka jingïadei ba kynjah mynsiem. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, hangta kan phin sa sngewthuh ba haba nga pyni ïa kane ba U Blei u long hajan ïa kita kiba pait dohnud. Balei pait dohnud? Ba ïakynduh jingeh. Balei ka dohnud ka sngewsih? Namar ba ïakynduh ïa ki jingjynjar. Hangta phin sa sngewthuh ba U Blei u wan hajan, ynda ba ka dohnud jong phi ka pait, ynda ka dohnud jong phi ka sngewsih. Kaei ka daw? Ka daw ka dei ba lada kam wan ka jingeh, lada kim don kiei kiei kiba jia ha ka jingim jong phi kiba ktah ïa ka jingsarong jong phi, kiban pynjot ïa ka jingsarong jong phi, phin ym lah satia ban lwet ka dohnud. Na kata ka daw teng teng da peit bha. Lada phi ïakynduh ïa kiei kiei kiba eh ha ka jingim, check ïa ka dohnud, wat leit kynnoh ïano ïano. Peit bha ba ïoh U Blei u ïohi ba phi sngew sarong. Ba un ïohi ba phi sngew sarong, phi sngew lah, phi sngew meng, phi sngew khlaiñ, sngew biang. Peit ïa ki briew da ka khmat kaba ñiewbeiñ. Peit beit ba kiwei ki, mo, ki, nga kham bha ban ïa kiwei. Lada phi poi ha kata ka jaka ban ïohi ka dei kaba ma katta katta namar U Blei khamtam ïa kiba ngeit un ym shah. Phin ïohi un ai da kaba kham eh, phin ïakynduh shibun kiei kiei. Na kata ka daw nga ju ong barabor ba ki jingbakla ka jingim, ma ki weaknesses, ki jingtlot kiba bun kiba ngi ïakynduh, kiba ngi kum poi wat sha ka pop ruh, kiba ngi ïohi ba ngi kum leh bakla, ngi dang leh bakla. Phi, ka jingleh kaba bakla, sngap haba ïoh sngewthuh bakla, ïoh phi sngewthuh bakla ïa kane kaba nga kren. Phi, haba phi ïaid ha kane ka jingshakri Blei, ynda phi pyrshang ban ri ïa la ka jong ka jingim ban ïaid beit, bad phi ïohi U Blei u kyntiew ïa phi, ka don ka por kaba phim sngewthuh kumno ban sngewrit. Ka jingsarong ka ïoh jaka. Hynrei phi ïohi ne em, nga shem ïa lade ba ki jingbakla kiba kham eh ha ka jingim, kiba phi ïohi, kiba phi da sngewthuh ba phi la bakla, phi la leh bakla, ong noh phi la pynsngewsih ïa U Blei, phi la leh ka pop ka bym dei. Phi, nga ïohi ba kine ki long ka jingkyrkhu kaba rieh, mo, ka blessing in disguise ngan buh da kata ka ktien. Kaba nga ïohi ba ynda ba phi ïohi ba phi, mo, phi dang don ïa lade hapdeng ka jingbakla. Lada phi ïohi ïa lade ba phi don ha ka jaka kaba bakla, kumno te phin nang kdew ïa kiwei? Phi, kata ka ïarap haduh katta katta ïa ka jingim. Ngam ong ba phin da bakla khnang. Hynrei lada phi lap ïa lade ba phi don ha ka jaka kaba phi bakla, phin ïohi ba ka ïarap haduh katta katta ba phin lait na ka jingsarong. Haduh katno nga ïohi ba teng teng ki don ki briew kiba ym ju ithuh ïa lade ba ki don jingsarong. Kim ju ïohi ïa lade ba ki don ha ka jaka kaba sarong. Ki briew ki la ïohi ruh ïa lade kim ïohi. Kajuh shi kajuh ngi repeat, kajuh shi kajuh ngi kdew kti ki briew, ngi kren sniew ïa kiba bun. Ngim lah shah ïa kiwei. Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka mih na kaei phi tip ba phim don kata ka self introspection. Kata kaba phi ailad ïa U Blei ban ïit ïa lade. Ba lada phim ailad ka don kane ka dohnud kaba sarong. Bad nga kynmaw nga pyni ïa phi lada phim ailad na ka dohnud kaba sarong kan wan kawei ka dohnud. Ka dohnud maw kan kylla eh ka dohnud. Phi ka kylla eh ka dohnud, ka kylla maw. Phi ynda ka la long, ka la eh mo, ka la long harden, ka la eh. Phin ïohi ka da eh palat ïa u briew ba un ïaid shakhmat bad U Blei. Sngewsih ba ngan ong ïa kane. Don ki briew kiba shakri ïa U Blei kiba nga ïohi ba ka dohnud jong ki kam ju sngew ei ei. Ka la kylla eh. Phi ïohi ki briew ba ki jot ruh phim sngew ïa ei. Phi ïohi ïa ki briew ba ki don hapdeng ka jingpang ruh phim da pyrkhat than ïa ki. Phi ïohi ïa ki briew ba ki duk ba ki jynjar ruh phim da salia than ïa ki. Phi ïohi ïa ki briew ba ki don ha ka jaka kaba mo ki la poi ha ka kordit jong ka jingim ruh phim da sngew salia ïa, namar balei ka dohnud ka la eh, ka kylla poi sha ka jingmylleng. Phi dei hangta ka jinglong mynsiem jong ngi ka dei kaba lada ngim sumar bha ïa la ka jong ka dohnud, ka mih kaei kaei kaba sniew, ka jingïap ka mih nangta. Ka dohnud kaba sarong, ynda ba phim ailad ba U Blei un ïit, ka pynkhai ïa ka jingeh dohnud. Ynda ka eh ka dohnud phim don jingïadei bad U Blei, khamtam bad U Mynsiem jong U Blei phim don jingïadei. Kawei kaba nga ïohi, kaba ka Baibl ka ong, kiba la thang narsaw ïa ka jingïatiplem. Kane ruh ka dei kawei na kaba nga ïohi ba kim salia ne. Kren la ka kren, pynmong ïa ki briew, kren la ka kren ïa ki briew. Ym tieng ban kren ban pynmong ïa kiwei de. Kato ka jingbym tieng ban kren eh ïa kiwei, ka dei ka jingbym ju ïit ïa lade bad ka dohnud ka la kylla sarong. Kawei nga ïohi kaba lada ngim ailad ïa U Blei ba un ïit ïa ka dohnud, ka dohnud jong ngi ka klet. Kynmaw nga pyni ka dohnud ka kylla sarong. Lada ka sarong ka kylla eh. Bad da ka eh ka dohnud jong ngi ka klet. Ka klet beit. Nga ngeit phi sngewthuh ïa kata ba nga ong ka dohnud ka klet. Phi klet noh kumno phi shem ïa U Blei. Phi klet noh kumno U Blei u ktah ïa ka dohnud jong phi ba phi kylla kaba mut. Phi klet noh ba wat hapdeng jong ka jingjot jong ka jingim U Blei u pynim ïa phi. Phi klet noh ba wat hapdeng jong ka jingïashem kaba jynjar, kaba khuslai, U Blei u pyllait ïa phi. Na ka jaka kaba phi kynduh jingeh ha ka ïoh ka kot, U Blei u la kyntiew ïa phi, phi klet. Phi, ynda ka dohnud ka sarong, ka dohnud ka eh. Bad ynda ka dohnud ka eh, ka wallam ïa u briew sha ka jingklet. Na kata ka daw, une u briew ngan sa ong biang ïa phi ba dei u David hi ba hikai ïa ngi kane. Ïa kaba nga shait ong barabor ïa kane ka Salm, wat ju klet, dei ban pule kam la ka por. Ta ka dei ka Salm kaba 103, kaba ong, ko mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai bad baroh kaba ha nga ïa ka kyrteng kaba khuid jong u. Ko mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai bad wat klet ïa ki jingleh bha jong u baroh. Sngap, ngan pyni ïa phi, ngan pule shuwa. Uba map ïa ki jingleh bymman jong pha, uba shna ïa ki jingpang jong pha baroh lane uba pynkhiah, uba pynim ïa ka jingim jong pha na ka jingjot, uba pynphong pansngiat ïa pha da ka jingleh isynei, ka jingisynei bajem, uba pynkdang ka shyntur jong pha da kiei kiei kiba bha kat ban pynthymmai ïa ka jinglong samla jong pha kum ka pukni. Phin da pule ïa kane ka Salm kaba 103. Ngan ong biang sa shisien ïa kaba nga la ju ong barabor. Kane ka Salm kaba u David u thoh, ka dei kaba u khlem kren ïa phi ïa nga. Kane ka dei kaba long personal. Ka long personal, ka dei ïa u marwei shimet. U ong kumne, u ong, ko mynsiem jong nga. Ka mut u kren ïa la ka jong ka dohnud. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, ba une u briew u don shibun ki jinghikai. U kren ïa ka dohnud la jong. Nga ngeit phi shai kata ka ktien. U ong, ko mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai. Ko mynsiem jong nga to kyrkhu mo ïa ka kyrteng kaba khuid jong u. Balei u ong, bad wat nym klet ïa ki jingleh bha jong u baroh. Balei u hap ong ïa ka mynsiem? Namar ka don ka por u la klet. U sngew lah, u sngew sarong. Bad u ïakynduh ïa ka jingeh. Kane ka la hikai ïa u ba un thoh ïa kane ka Salm. Bad ka dei kawei na ki Salm kiba pawnam eh ha ka Baibl, kiba ngi ïohi ïa ka jinglong tynrai ka jong u David ba u ïeng ha khmat jong U Blei. U ong, ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai bad wat klet ïa ka jingleh bha jong u baroh. Uba leh aïu? Uba map, uba pynkhiah, uba pynim, uba pynkup da ka jingisynei, uba bsa, uba pynthymmai. Kata ka dei kita kiei kiei kiba ngi ïohi kiba U Blei u leh ïa ka jingim jong u David. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, ka jingklet ïa ka jingleh bha jong U Blei ka dei ka jingsarong kaba mih ha ka dohnud. Wat leit, wat leit, wat leit klet ïa kane kaba nga kren, namar nga kwah ba phin sumar ïa la ka jong ka dohnud. Namar lada phim sumar ïa la ka jong ka dohnud, ka long kaba bakla. Phi tip ne em? Ka dohnud kaba klet ka dei ka dohnud ka bym sngewnguh. Sngewsih ba ngan ong ïa phi, shibun bah ki briew kim ju sngewnguh. Nga la lap, nga la ïaid kham slem, nga la ïohi wat tang ha ine i jingïaid lynti ba rit eh jong nga, nga la ïohi ïa ki briew ki bym sngewnguh. Nga la ïohi ïa ki briew ki bym don ka dohnud kaba sngewnguh ïa U Blei ne ïa ki briew. Don ki bym sngewnguh ïa ki kmie ki kpa. Don ki bym sngewnguh ïa kiba leh bha ïa ki. Don ki bym sngewnguh ïa ki nongïalam jong ki. Lada phim nang ban sngewnguh para briew, phin ym nang ban sngewnguh ïa U Blei. Bad kane ka dohnud kaba klet ka dei ka dohnud ka bym sngewnguh. Bad u David u hap ban ong ïa la ka jong ka mynsiem, ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai bad wat leit klet ïa ka jingleh bha jong u baroh. Haduh katno kane ka ktien kaba nga kren ïa phi, ngan sa bteng biang ïa kane ka jinghikai. Namar kane ka dei ba nga shim tang kawei ka point, ka jingdonkam ban ailad ïa U Blei ban ïit ïa ka dohnud jong ngi. Phi tip, ka dei kaba donkam haduh katta katta ïa kane ka point. Phin sumar kumno ïa ka dohnud? Nga kwah ba ngan pyni ïa phi kaba nyngkong eh ka point, ngin sa peit shibun. Hynrei kane ka dei kaba nyngkong eh. Ka dei ban ailad ïa U Blei ba un ïit ïa ka dohnud. Lada phi ailad hi phin tip. Phin tip ba phi sarong, phin tip ba phi ïeit spah, phin tip ba phi sngewmeng, phin tip ba phi pynmong ïa kiwei, phin tip ba, phin tip. Ngam kwah ba ngan ong ba phim tip. Ka daw baroh ka dei ba phim ju ailad. Lada phi ailad hi phin tip beit. Leh ïa kane, ailad ïa U Blei ba un ïit ïa ka dohnud jong phi. Ka dei ka jinglong mynsiem kaba biang palat, kaba une u briew u David u ong ïa kine ki ktien. Phi, nga poi ïa kane ka point kaba nga ong, lada ka dohnud ka sarong, ka dohnud ka eh, bad lada ka eh, ka dohnud ka klet. U David u ong ha ka Salm kaba 9, ka dkhot kaba nyngkong, u ong ïa kine ki ktien: Ngan ainguh ha U Trai da la ka dohnud baroh. Ngan pynbna ïa ki kam baphylla jong me baroh. Phi, kane ka ktien kaba ong, ngan ainguh ïa U Trai da la ka dohnud baroh, ka mut aïu kane? Kane ka mut ngan ym klet ïa ki kam kiba phylla ki jong U Blei. Ngan ainguh, ngan ainguh, ngan ainguh ïa U Trai. To ngin don kane ka dohnud kaba sngewnguh ba ngin ym klet ïa U Blei, uba lah ban pynim ïa ngi, uba lah ban pyllait ïa ngi, uba lah ïa ka ban ïarap ïa ngi ki por baroh. Bad nga ngeit kane ka jinghikai ka la ïarap ïa phi mynta ka sngi. Ngin ïaleit lang, ngin ïa duwai. Ko Pa, ha kane ka por da ka dohnud kaba sngewnguh eh ïa me, nga tip ba ngim biang lut ha ka jingim. Nga tip ngi don shibun bah kiei kiei kiba pynwit. Hynrei Trai, haba ngi ailad ïa me ba men ïit ïa ka dohnud jong ngi, ngi ïohi shai kdar ba ki don shibun kiei kiei kiba ngi dei ban pynbeit. Bad Trai, mynta ka sngi nga ngeit ba lyngba kane ka jinghikai ka jong nga, kan ïarap ïa kine kiba sngap ba kin nang ban ailad ïa me Trai ba men ïit ïa ka dohnud jong ki. Bad nga da ngeit, A Blei, kin ïohi ka jingjop ha ka jingshakri. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.